Ki doktor ki bami khmat na ka DMNHO East Khasi Hills District ha ka janmiet jong ka khat waitrik yo yong arajar arpun rio ki lapoi biang ha ka jaka yakhi songsha thangan uba HB Nonglang chairman ka Green Tech Foundation Hamadan Malki ban pej bania ya ka jinglong jingman ka kot ka khya jongki ka jingsha thangan jong uba HB Nonglang chairman ka Green Tech Foundation ka lalong lais ngilen ter ban dawa na ka sarkar ban weng no mardor ya ka project hadolen nong lompong deng. Haba persang banyakran badu doktor habi day bagajinglong jingman uba HB Nonglang ulakan taj ban jubab bat ban benrap bahab ban kelibet nakatanat. Thì lạ ban phim kia bây giờ có quậy khẽ trong ban chiếu. No comments mo as of now. If anything, pila ban your information na po office by jong ka health department mo. Okay na po DMHO. Hawat na DMHO. Habay kran pat baruba retrailing do ut Secretary General ka Green Tech Foundation ulay thu bauba HB Nonglang ula hiar ka sini bat kiyo ka BP bat ula kam telot bor menta. Kani ka sen ka ba ar ka ba nakaliang ka DMHO kilapa ya ki doctors ki jongki man monitor ka health ka jong chairman jongi pernah padeng ka jingsa jingit ka balong indefinite te karkum ka examination mentan I chairman ni jongi I latlot kalau don ka jing hiar haka sini haka met ka jong I bar ka jing kiru jong ka blood pressure ti kalong ka ba ismo long khia bha namar ka dei mena step ru por pikiwan examine ki doktor kiswan examine kita kelipat ki ong ba dapidon kam ei takadon kanu emergency sa kontak ingi tingi keli ki doktor ki ong to ai ngin kontak hang no to ai kontak jong phi ai ngin kontak em ngim lap ai kontak jungi kontak banya I het jongi tong moni tai het jong phi em itu I magistrate bawan tingi ong London magistrate bawan nakaliang ka administration ti ong em kontak nas DMHO to ong number phone dan teman tanru kalong kumju haba I chairman jongi ilalang telot haka bormet bat buat banyaj mentaru bat keren ru im dalak bahasu namar kadai kasi ka balai jong kadai ka jingsa jingit ka bam tembuk por bat ni das ngau diau ya ka rukaman jong ka jing penyat ikam ki jam ha ka jela hosi nengkong por bangimi ban penmi kata ka isu jong ka environment lani ka isu jong ka mai mariang henre dangi poi yat denti pat kumni ngi babun kita ki we pat ki benta ki badan ke jing deko akaru kom trikam jong kani ka sarkar jela ka jongi ti nakaliang ka Green Tech Foundation sa sisin ni pen pa ko jing sungkhya bat kumjuru bangikwa ban kentu supat ba tunai kersa ningi hagi jing duai ki jongpi kumbang iong naduk kasi ka basdang ni klem kenshot ni klem penshit ni klem penki yanuru ba penyami book hendrai ngi don ka thong ngiyeng halor ka nongrim ka baskem bat nginum sya daleleru bay ka sarkar kan leman mani kumni nakisnam shikisnam hendrai karai rang ba ka jong chairman jongi baun syong sya jingit klembu bor bat ya ka jubab jong kata kadai tang ka sarkar jela ka tourism department ka MTDC bat ka district administration ka blakit juboringi nakmat ka khordop jong ka secretariat Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong commissionerate of food safety
Meghalaya.